ka jingja ka belaja ka laipo trik ujemang arjar pusau pok ka Shnong nong priang harum sora ha ka ba saungut ki nong Shnong jongka ki bakentup na arteli ki long yeng ki ladu yela ka jing em hadien ba ka jing tua Khyndew ko bajur kalaja ha ka por step senia kumba ha ka por arbaje ka dei ka jingja ka basosi ya ka te ka Shnong bat ka basniu bok namar ki lat a jingirap kimpoi de ki kali hinde ki hap panyat kejat de ki kenta ka jingtua Khyndew ha ka te ka Shnong ka badan nyopo tam tili ki long yeng ka dei na ka daw ka jing slap jur bat ka jing Khyndew jumai ha ka miet baladep bat ka jingtua ka Khyndew ka lasdang na ka yeng ka badan khamaneng bat leit telep langek ya koi pat ka yeng ka badan khamarum ha ka te ka yeng ka bahaneng ladan tangwei urang ba brio blatip kerteng kumuba pisa nongrum nyopusan snem kerta kat bah ka yeng ka baharum pat ladon uba ken mau singai hinyo po snem kerta ka kurim jong u ka kong benti ria tam ndru po snem badu khon chinrang khaddo ulum lang ria tam badang khan ru snem laong baki wei pat ki khon na kani ka long yeng ka baharum ki leitsa shaka jaka rem badan pat ki ba police kol hasora ki bor penyat ka sora civil subdivision ki la shimkhia ban pha ki bor pulit bat ka kenhon ki doktor na sora CHC ban leit chakate ka Shnong kabadun kam hadu palat arkenta tam panpoi bat hap hiar riat da kabaya kejan hadu pelat yakni ka kubor layo jingtep badang yo sei tang arteli ki medyap na kate ka jingtua bat ki bor pulit ba kinong Shnong ki dang yele ban wat sai ki wei pat ki arngut bar laong ba ka jingwat yaki kanang beteng ha kasngi ka babot kawei ka ba ap jingye ka de ba kin hap nan kam tang na ka bor met ban wat yaki te ki basha telap namar umdan lat ban pha yaki pu shilom shakate ka Shnong shusho kat kum ga jingtep na kinong Shnong ban poi shikini ka Shnong hab ban jam palat nyo hajar lai spa tali ki maukendon bat kani ka Shnong ka dei ka bamat Sohsat na ka jingbom don ka boarding electric bat kumju ki network mobile ru kim trikam satya klem da yakren ya ka kit ka ba ka ru kom em na lor ki wei pan jadi tang kita sangut di namar ba ikon biasa khlau da biasa asul sini sora sasul sini sora dan tasi tang tak khadu khon mati kimi bi ka dan langut ta kawi ka yeng hapo tahaneng ti dan tang yeng tang maroi di dan maroi ba bisa lorong kermen na kinyo sai da pasu tang na yo yung tip dan tang ba bisa la yo sai dan step ka dan nyo haja lai spa tam step ni di khun jong lo di khun di Meghalaya di kong ben ya tam asa sai di ba di isam di ki dah step yang ban haji Leit dia perso Shnong ba sa wa jaka ka sa wa ta ki tua ka ye wa tua Khyndew de wan so Shnong ko ti ba ka ye ya ka ye ni khun di ti tam ki den na ka jong ka ye wa la khla de wei ki kam Leit sa sementara ini Hakapor mensingi UMDC ka soara uba tito star wel khan mario jingtep ikani ka jingjaw lahiar halat nong priang kabadei ka benta ban kadat chapang karyat shakani ka Shnong bad hakani ka jaka ulai kendu ki khon jong ki balaklan mat kumjo ikinong Shnong ki badang kre hiar rengkat ki jingket jingba ki jingtiet pat ki tiar kitar namar ga jing shitam hakaban hiar shekte ka Shnong namar ga jing slap khamtam ki bam jumlien ban yat riat uba tito sulayo kalat ban pha ka Kyrwoh sngolem shkite ki long yeng bad yo ban kli jing tep bnya na video ka sora sin ardi block URK hajong nalor u doktor ke kharnayor ka sora CHC ki bladon hakate ka chaka na kalian kecungan pa sosi sophia ka bajur halo ni jingja hoy kami baru kerja nak marka pinjur dan slap pakum juru komunitas pemilihan jamir dan jumai lawan dari jingja ka susi hari ni asli kalian apa ba kayen ka tua pakum juru pala simru wa di mesin di kodor nakawi kayen lainut ngadu di mesin di kodor pat nakawi kayen pat du pa kayen dan kalian kejungan kubu nomi khmat ngapa di solam syaki bahayan hasam baro hamtam di kun di ngadan lang hani we ni kun jom kali kayen kaba ladu no ya pa kemi ba di we men jo pa di solam na ta jom kali kayen hamtam so ba dia dan hadu hatwi ngut para manta ya sa samsko
dengan syupa buat sulap nak kalian betul lah dua yang flavor ai ke jing tengan maka musim ke jongki bukin yo ke jing snow sengaja nak kalian ke jongki tam dan ke bagi tinggal ke susu kami ngai tu ba nak kalian jongka administration bila le ka kamram ke jongki ka bala pha di tim nak bentaban kumdu bali sei ya met ke jongki ka jing wat ikimet mentah kadang ya sekarang bat lesi kan simpor nama la sutu pa dile de kibrio omde de ki kor DCB ndai de kibrio hi galom ka simpor dengan nget pa kapanen ru kan aila ka kanum dan kanu no ge penwet nang batilio se ya pernah ko to dia jadi kalau ka cuma ngam dan sibun ko pen por ngai na shu penpau kalian ka cuma ko nikmat na berkat pada Shnong la pentit yang amene ada secretary jong ka Shnong ni apa lawan manwat ya yang persiang mentaban pun dan di kontak kir kamlong ka network nimyo ko buat ke baca dengan permen ba pin salah no itu kan sei connect ke sini musim di koridor apa por dia kena kalian ke cuma penpau ke solam ni ka Shnong itu ko ma blame dan kat berarti musim ni aku tadi ke por ko ma jadi ni sisi hang banyak tepat di bor ke Sohsat makin simkia mande ke badan kam baganya itu Meghalaya keren mentan video pulauan hangi daladi buat step ya ke jing ai jing rap tam nak kalian ke Sohsat ya ni di atli Shillong Mail di bawah jadi Pak Tito Sulong Meghalaya keren bala kumno deban pelat ikiti ki saungut nakabale ka postmortem namarkan long ka Sohsat hadu kata-kata ban kit ban ba batkan long ka jingye ki bahiyeng kinok Shnong Habatin pej bahagi ki shap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya